Tenginya sedang no ke Bible study ke por nginya Pdeng ke gospel Ioannis ke nong ke beningkong ke khot ke bakhandai ke basfo khat wei khat ar khat lai la dengina ban penda ban ta sngi te shwa begin ya sekhamat tenginya duai ko kpa jingi bha Pdeng long bra Kyrkhu ke Pdeng ke bakhu ke jome trai ni aingo eme na ke bynta ke ktien jome mekran hangi iki batan rai ki bajiliu bangin tip ye ke Jingshai kamtom bangin na ban ithuh yo try Jesus Christ ubulong khun jome unong penim jong ke pyrthei u Messiah yo wala pensle na ke bynta ki jet ban briew jong ke pyrthei baro try to isnai ban Kyrkhu ngi kani ka poru abangi pusan ni gini de khot ye bala thaw do sinran jong try Jesu Ioannis ye ki jingmut ki bajiliu ki badan hangi ye ki ba la ai hangi no mansim jome ubak yalam yo Ioannis ban thaw ye kani gospel to de Kyrkhu ngi wepi we baro hi ki basngap ye kani Bible study ni pan ni gini teng Jesus Christ amen tengi pdiang sngewbha fi baro ki be dan ni Bible study kan thop if hero ki basngap ye ni Bible study jong ka Balang lengba ki YouTube channel tengi le puli se Phang ke jing wan ke jong utau ktien ba ula dan na ko meningkong ni la puli ke khot ke meningkong ter do ko BLEI ba ula longru Jingshai jong ka pyrthei Jingshai jong ki briew ngumat long ke jingim katangi la puli ke khot ke basau ke basan ba ke badum kam shym la pdiang ye kani ke Jingshai jungu tangi puli men sham te yo pat se Phang Ioannis nong pen baptis ha ke khot ke ban riu ban nyau ha ke ba le thu ingi se Phang kumno ba u wan ban long uta uba pen khre ye galanti uni uba phla se Phang uni Jingshai lani se Phang Jesus Christ ke khot ban riu nyau bat phra umdei ma u tau Jingshai nrei ulawan ban phla se Phang tau Jingshai temetang sngi ngi Pdeng pat se ke khot ke bakhandai si pho khat wei khat ar khat lai hakaba la thaw se Phang jong new Jingshai bo long Jingshai bo shisha jong ke pyrthei te ba ke pyrthei kam shim pdiang ye u wat la da thaw ye u ye ke pyrthei da u bat kita ki badai laki jong ru kim shim la pdiang ye u hoi ni la pet katukat ni ye kata ke bynta ru ten rei kani ke khot bakhandai ni pet biang sesin dengan puli utau nolong Jingshai u shisha uban sawan ha ke pyrthei u penshai ye ki briew baro tegani ke khot ke bakhandai ke thu ba uniu ktien ba thaw yu try Jesu ulalong Jingshai u shisha te ke Jingshai ke penshai ke badum ki mengila pen ha ke juk poru de dah badan ke Jingshai bangila ban yat lenti ha badan ke badum ngila ban i lengba ke Jingshai ye ki bomla ban i ke badum ha ke juk poru ha bangidan kam ban yat lenti lingba ke badum ni don kam ke Jingshai te kaya lam mingi sha kalenti ke badai mo tingi laban shym ya kani ke kenten ke Jingshai ru kum ke jing yalam lenti la ni ke Jingshai ke yalam lenti te ha ke pareng ni ong guiding light mo the guiding light te ki jingruai ki bangi ruai na do ndai ki don ki hymns bana do menshwa bala thaw hado mentaru ki don ginang ruai ki bat ai ki jingruai ki be debat kani ke Jingshai ke be lam nanti tengi ha kot jingruai jungi ngi kan mau ki don kat tu kat ni ki jingruai kum lam Jingshai hun mo Pdeng ke jingkenja mo ma Pdeng ke jingdum to ti ong ni uni ulalong Jingshai u shisha uban sawan ha ke pyrthei uba penshai ye ki briew baro
Tegani ka jing thaw ni uban sawan ha ka pyrthei ka thaw ya ubalawan ha ka pyrthei lani ubawan ha ka pyrthei kat ba thaw ya ka jing wan long briew ka jong try jisu sha ka pyrthei arjas snam tam man chwa ti ong hang ni bawlong u Jingshai u shisha tegani ka kantin u shisha kalong ka badan kambha nomor BLEI pi haka pyrthei ngi dan ki ba ngi kendo ki ba shisha ki pat ki balam ler lani ki bom dei shisha mo haki sngi jungi ngi sngo di kantin pharang fake duplicate mo te ki ba shisha ka ba long na tanrai ye ka tang yung original lani ba shisha tenrei ka bom dei ka ba natan rai ka ba sipan buat manu seperti buat dia katangi ong ka duplicate tigum juru ka ba dei bat ka ki khubor teng ong ka khubor ka ba dei ka ba shisha tengi ong real news lani true news kat ba kini ki singi osngoro ki khubor ki bom shisha lani ki fake news te ha ka ba dei bat ka jingalam lan tiru kum ki briew ngi dan kam ya ka Jingshai be lam lenti yangi syakata ka ba ka thong ka bangi kwa banya habang ya lumbai ka klaw te habadan ka Jingshai ka ba dei lani ka ba shisha kamut ngalaban poi satai seba kut jong ka klaw kat ba lada dan ka Jingshai ka bom shisha ngalaban su kelan haju sihaju I kumbala dei ka lenti Nri sakut haju siju. Kamat sa ha ka badum. Te BLEI ba ong ne ka Jingshai ka ba shisha. BLEI mesti ong bet utaw lalong u Jingshai. Ka kantin bala penmi ini u ba shisha ka thaw ba ha Pdeng ki Jingshai ki babun danru ka bom shisha. Bat uni te ude u ba shisha. To te ka Jingshai ka balam ler ka bom shisha lani ka ong ha phareng not the true light mo kani ka Jingshai ka bom shisha kalong kumno kalong ka jing lam nanti ka balam se ba khamdum ka ba pen kulmari ki briew ka ba pen mi ya ka jing ma pen man ka pen poi ki briew se ka jing jot te kata ka dei ka Jingshai ka bom shisha lani ka balam ler ka wanra ya ka jing hikai ka bapakla ka wanra ya ka jing ma haka ya kitu ki bak buat ya ka tekum taru hakini ki sngi jongi haka bakan jaman sim ki bon ba ki briew ki bakam ya ladi ba ki dei ki bakran ya ka jing shisha ki ba ai ya ka jing hikai ka ba shisha but kiba kamila diru bakidegi nongelam mi ki briew sya ka jing penim sya ka Jingshai den rei kiba bon kita ki dei ki bom shisha but kiba buat iki kingat haka jingdum kingat haka jing bakla but lada ki yai buat iki haka bakut ken poi sya kata ka ba babi mo lada ka dei ka mensiam khamtam poi sya dujok haba buat kita ki Jingshai ki bom shisha te Ioannis ni utho bo try jisu udai mo u Jingshai u ba shisha to nang ta ubawan ka pyrthei ong niru uba pensyai ki briew baro te kamat mdan jing bu puat lau ujiu ne u gentle dan jing bo pot kamat iu ba ong gentle ka thaw ya ki jet man reu baro ki bom dei jiu haka Bible la jupanan kam da kata ketin gentle ka ba thaw ya baro ki breu ki bom dei ki jiu to ti haka por ba la dep khayu try jisu te dan way unang thu lupa ubakateng usimian la teman bah barunia usimian ude weni kitu ki breu kiba up ya ka jingwan try jisu but
kalong ke jing penbet ke jong BLEI ba unum yo ban ja thait no ban khlat no se ke jing ja thait kat ba padi I yo trajisu ula temen ba nga thrai ski khandai pu fra khandai pu khandai tu nu simian wi am te ko wi ke sngi kawan ke jing lam mun sim jong BLEI ulet se ke temple ban haka jo ko por kameri badu Joseph kiwan ra yu trajisu se ke temple haka por udang ra prasngi ban pendap ikiniam kirukom jong ki jiu te usimian mario yu ula kemen nomor uang day uni uta ubolong ke jingkermen jong ki jiu ke Jingshai lani Jingshai jong ki general tangi nepet haka gospel Lukas kelunong kaba ar la thaw company da Lukas ye ke ta bynta kelunong kaba ar kini ketika we ni kelunong ki bajrong ba ke Bible kelunong ke paningkong Lukas nong ba Lukas ta te ngipet do khot bar fuar do ka lai fuar mo dan khamsai ngi nan puli badan la dam kisngi ke jing penkhoi yaki kat bakum ko hukum Moses kila let lam yu se Jerusalem ya ka ban penkentang yu se utrai kumbala tho ka hukum utrai usinrang baro yau bala khaning kong onyo ubakhoi yu se utrai bat ya ka ban ai ya ka jingknya kat kum balalong ka hukum utrai sijur kiling dukhur lani artli ki khun paro hakmiru ladon briew Jerusalem ubaketeng Simeon tiuni briew lalong ubahok bat briew BLEI ubadadap hei ubadap kermen ya kajing pentingan jong Israel baru mensim bakhoi udah dan hu lapan pau te hu dau mensim bakhoi bau nom ye I ya kajing nyap kat ba umpat ye I yo Chris ujong trai te ulawan hau mensim syaka temple Badhaba kata kami hege kita ki kimi ki pa kila walam sepo ye u jisu ubadang khunlung bakine naga bynta jong u kumba syong garukom jong ka hukum anda kumta uhi ula shym kan thop ye u bad ula Kyrkhu ye BLEI udaong bynta atrai men plat no ye lau syakri haka jingsup kat bakum ka ketien jong mi na baki khmat jonga kilo yo I ya ke jing penim jong mi ya ka bamela penkhre lupa khmat ki briew baro ke Jingshai ya ka ban penshai ki gentle but kaburam Israel upat lang jong mi te usimian na ke jingelam jong men sim khoi undala poe ke temple ithuh yo trajisu budai mu uta Jingshai uban penshai yaki gentle yaki briew baro mo kentop yaki khun Israel to tinginya beteng beng mo tu khot bkhat we te uban penshai yaki briew baro te kani kedai ke jing ithuh kabalong tenrai ba balai nomor ba bon ki Jingshai ki ba kamila de begide ki ba penshai ki briew baro te Ioannis da kajingala mun sim khoi utho egani bode utrai Jesu uba penshai ki briew baro the guiding light laban onga paring mo to ban penshai ban poisano ban yo ithuh yo BLEI uba im ban yo ya ke jing tingkhun ke jong BLEI ban yo ke jing penim ke jong BLEI to te subu menta dadangi ki briew ngim tip ya kani ke Jingshai ngim ithuh yo tau bolong Jingshai kamat ngin tare habadum ngin puli ko kot kanong hangni don ke jing penim hangni don ke jing pelat
In polis kui ke kot no oh hang ni kadan kata ke jing enlightenment bo ong ketin phareng. Tetapi puli ki kot juga percaya shisha bon ba kinong thaw ki ba thaw ya kata ke Phang. Kinong thaw na kalyang ki nyam lani ki la bandai ki briew ki ba kum ki philosopher kum ki scientist ki ba ai jing kermen ki briew oh ba finyo ya kata ke jing kemen ke jing im ke ba shisha kani ke dei galenti. Kani ke dei kata ke pihak benar. La long ke kenja doktrin, ke kenja filosofi, ke penmi unu briew. Dan rai hang ni ngi lap. Baka Jingshai ke shisha. Ngi yo nau ta ubala tip kumuktien jong BLEI. Ubalong trajisu. Di lada fila pdiang yu kata fila yo ikan ke Jingshai. Lada fimpat pdiang yu tak kemud dang yai wat hak bedum mo ta tingin sa puli sisu kata ke bynta sedin kada khot ke besipopat ulong hak ulalong hak pyrthei bat ke pyrthei kala long da u penban ke pyrthei kam shym la ithuh yu te kemud yu ulalong hak pyrthei kemud ba ulawan sa ke pyrthei kum ong ke khot bekhandai nang tahu la im ke pyrthei ulayat layang ke pyrthei ulalong ke pyrthei te kendrai ni ke pyrthei pat kam shym la ithuh yu ta kamut yu bo ong ke pyrthei kamut ye ke mariang mo kathau ye no bo ong ke pyrthei kam thau ye ke mariang te ke pyrthei kamut ye no hoi ki jat benriu mo ki jat ki briew jong ke pyrthei te bonsen ke bible hab ong ke pyrthei ke thau ki briew kiba ha ke pyrthei kam mut setia man kapor ya ke pyrthei mariang mo ya ki jing penlong tama hoi ni semru ba teng pat ke dei ba kren sifang ke jing penlong mo te tama kham habai dei ba ke jing penlong ju kham penan kam da ke kentien ke khendau lani ke earth ha ke phareng ke mami na ke kentien hebrew ha arets kemut ke khendau mo ke pyrthei mariang den rei haba ong the world ha ke english ke thaw ya ki briew jong kani ke pyrthei tati ong ni ulalong ha pyrthei bat ke pyrthei ke lalong dau penban ke pyrthei kam shym la ithuh yu te kalong ke balong kum ka basngewbha ba mangi kum ki briew ki ba la thaw dau la penlong dau ngim ithuh yu kata ke de jinglong briew kat bampat nget how Jesus Christ ithuh yu balai namar bala penmat la yangi da kapop kabangi la yo pateng nadu kabasedang naga jinghiar pateng kapop no adam ba naga im bada kapop kabangi la hiladi kala penmat la yangi banginum ithuh yu ni tip sipang ju ngi sngau sipang ju ringim ithuh yu to kala menlong bangi tip sipang ju mo kuma long yi ki briew mo ngala ban tip sipang sipang presiden ju ke Ukraine mo bu sngewbha ki news batma Ukraine mo Zelensky lani presiden ju ka Russia Putin mo lani presiden ju ka jong ka Amerika Biden mo te hoi ringim ngimpat ithuh yu ngimpat ithuh iki la ngimpat ya kendu iki ngimpat sotho iki jingim jongki ik baki kran ngimpat ithuh ngila ban tip sipang jongki tela ban tip sipang jisu klem da ithuh yu te hak kentien phareng ki penon kam da kentien no
KNOW kaba thaw ye jing ithuh mdei tang ye jing tip mo jing tip te ke information dan rei knowledge ke deiru kepada ithuh te sibuk menta fi dan perlok nga dan perlok beketeng sibuk Henry nga ithuh Henry kamu ngada ithuh ngada tip usang no nga balakum no briew bang tau perlok mo tenrei na no tip Phang Henry ka pher bak labak kita ke tang ke information tiga ni kini ke Jingshai ke dan ni bala la thaw yang ni dau trajisu ringkat batu BLEI kapa henrei ngim ithuh tat hadu kata ka khlemat bangi pdiang ni syaniahu te habam pat ithuh mla ban syaniahu namar bam ithuh te khunlung lani ikhunlung badang rit boleh bagi syaniahu kepala ni hak kami namar bagi ithuh yaki nadawan orang uba ikum kepala jong tentang kila ban ibut ren sasifang kin pet kin yam kinong namar boleh kim ithuh pada ka besisa la shu ikum bayasrim la shu perkhat bade ukpa ren dala ya kren dalara ki yam no mo tingilap bunsen ki khlung kilom ta kalong tek kum ta ki jinge de jungi bat try suru ngim pat ithuh tat hado ba ngila syania sisyahu te ka jing ithuh ka thaw ya ka jing syania lut hu to dinang ta wong ru kedekot ke bakat wei ulawan syaki laki jong bat kita ki badai laki jong kim shym la pdiang dang ni pat kedai ke jing kham ya jan ha ke jing dai to BLEI utrai jisu wan nong briew si ka pyrthei mde bu suwan lakawan kom to hiarna Pdeng sulong lakalong briew mo kata kamdei ke jing penbet ke jong BLEI la dau kwa men tau la tenrei banlong briew ha ka pyrthei ban kha ko mu briew dan kam ban kha naga no ke jet briew namar ka pyrthei ka dan ki jet briew tiu BLEI la ban jet yu try su ban kha naga jet briew English mo nagi British lani ula ban jet nagi German lani ula ban jet ban kha yu naki Chinese mo ndrei kam simlong kumta BLEI ula jet yu try su ban kha yu naki khon ki kseu ki jong Abraham na ka Pdeng ka bami no Abraham no Isaac khon jong Abraham ban no Jacob kseu jong Abraham kata ka de jing penbet kerpang BLEI ngamla ban ya wodong bat BLEI nong BLEI ba fijet du de ki khon Abraham na ka jet benre bami no Abraham BLEI fimjet na ka jet benre jonga ngamla ban ya nia bat BLEI halor kata kadi ke jing jet ju kum BLEI kat bu iben tenre ka dan kanong rem BLEI ula da Pdeng ki briew ki ba bon ba Pdeng ki briew ki ba keleng jong ka pyrthei ha ka por jong Abraham BLEI wi yau Abraham bodu briew pen sngewbha te hoi kam sim sedang tang no Abraham de Noah ukpatemen jong Abraham katu kan ni Pdeng hadin jong Noah ka Pdeng ka ban riu ne ka basan ngam kan mau bha balakhayu Abraham te Noah de briew bo pen sngewbha BLEI na ki bami Pdeng no Noah ki don ki bom sim pen sngewbha BLEI rei na ka wei ka lan jong ki bami Pdeng no Noah lami Abraham but kata ka plan ka jong BLEI ban pen empat yeu briew na ka pop kalong ban pha do briew uban mi hagani ka pyrthei ban khayu kum briew uban shym pat ye ka bynta kum ka jingknya nam taki pop
Teu bleu plan ban pha hi do khon la jong do jisu. Ba de namar kata ubleu hab ban jiet nang no na ka pateng ka ba mi nang no ban mi ban wan long breu uta uba un pha. Bat kumta ublei ula jiet nau sembai jong Abraham ban mi ban wan long breu utra jisu. Te kadan kam ini ban kan mau ya kata kular ke jong blei dadangi puli kitab Genesis kan nong ka khadar ka khot ka ba ningkong ka ba ar ka ba lai sungi la puli teng moi kini ngin puli biang kitab Genesis kan nong ka khadar ka khot ka ba ningkong ka ba ar ka ba lai kini kini jing kular ke jong blei ho Abraham ban Kyrkhu ya Abraham ban Kyrkhu ya kita kiba mi na u la ni sembai jong ban Kyrkhu patru ya ki jet ban riu lingbau Abraham tangi puli ka khot baning kong ba ar balai kitab Genesis lanong ba khat ar tiu trai ulo ong hau Abraham hakata ka por pat ai da ka kerteng Abraham tang sa da ka kerteng Abraham kumbala jer kerteng yeng to Abraham kamut kpa mo ta ka ktin Hebrew bong aba kamut ka thau kpa ta tiu trai ulo ong hau Abraham to kill it no mami hi nalakari banalaki kur banakayung kupa jumi sekatagari ka bangan peni hami bangan penlong nami ya kajat benriu ka bakrau bangan Kyrkhu yami bangan penkrau ya ka kerteng jumi meru menlong ka Kyrkhu bangan Kyrkhu ya kita ki ba Kyrkhu yami bat ngan tim yo tau ba tim yami bat ki jat ben riu baro ha ka pyrthei kinlong bala Kyrkhu hami lai teliki ki ublei uang ban Kyrkhu yu Abraham nang ta un Kyrkhu ya usembai jung kamut ki ban her Pdeng no banang taun Kyrkhu pat hau Abraham lani lengbau Abraham un Kyrkhu ye jet ben riu baro jong ka pyrthei ti kani kadai ka jing sedang jong ka jing pentrai kam ka jong blei ka plan jong ban pha yo trai jisu se ka pyrthei ban penim ka to yo pidan ban kli hel pi kem mi kata ngan puli biang mo pe ka khot ka baning kong te ka sia thu bet ba ubleu pha na yu Abraham ban mi no na ka ri la jong na ki jat ki kur la jong na ka yeng ku pa la jong na ka yeng la jong banet sekari ka bon spani ha ka khot ka ba ar ni shym ki tu kentin wong ngan penlong yemi ka jet ban riu ka ba khrau ngan Kyrkhu yemi bat ngan pen khrau ye ka keteng jumi meru menlong ka jing Kyrkhu te bo man penlong yemi ka jet ben riu ka khrau ka mat ki ba mi Pdeng no Abraham no sembai jong kinlong ka jet ben riu ka khrau bat kata ka jet ben riu ka de ka bangi tip menta kum ka jet ben riu Israel lani ki Jew nang ta ubleu ongan Kyrkhu yo ba Kyrkhu yemi ban ngan tim yo ba tim yemi nang ta ong bat ki jet ben riu baro ka pyrthei kinlong bar Kyrkhu hami te ubleu ong ngan Kyrkhu yi jet ben riu jong pyrthei baro lingba jong me ka kanu berkom namar ba ubleu pha yu trai jisu ban wan long breu na ka jet ben riu ka ba her Pdeng no Abraham bon trai jisu la pha yu bon long ka jing Kyrkhu yi jet ben riu baro tukum ta kani ka kular ka ye dei nang ta te phi kini ki tan rai ki bang te ka to ka khot ka ba shipho hei ka ba khat wei ka bangi puli ha ka gospel Ioannis no maning kong ong kumno shifang ka jing wan jong trai su ulawan shiki e laki jong ka thau yano kini ki laki jong ka thau ye ka jet ben riu Israel namar la khai u na ki kimi ki kpa ki ba her Pdeng no Abraham no Isaac no Jacob mo
nakaway na gijat briew jong ke Israel. Berkata kadai hai ngamut nakaway na gijat jong ke Israel. Ke Israel kadon gikhon Israel kadon khat arjat. Kat kum ki khat arngut gikhon sinrang jong Jacob, uksiu jong Abraham. Te bat ubleu la ibit ban pha yu trai Jesu na kajat Juda. Ukhun ubasau jong Abraham, ukhun ubasau jong Jacob, uketeng Juda. Te ubleu la ibit ban pha yau trai Jesu ban khai u na ka yeng u Juda. Ki riu krau jong ke Israel ki badai na ka yeng Juda dei kum usim David, usim Hezekiah, bat kiwe. Te khamtam usim David, usim Solomon ki dei na ka yeng Juda. Te ubleu la ibit ba yu trai Jesu ru kha na ka jat Juda. Mo tingi hap kan mau gini ki Jingshai. Te hab ong wan selaki jong kamut wan segi benri la jong te. Hakunu gur kau mutra Jesu wan halaki jong. Khai u he ha Bethlehem Judea. Usanu he ha Nazaret ha Kapernaum ula sa ha Kapernaum uya utrai ukta ha ka jing trai jong u commission hang no hang tai he Israel. Takamut Pdeng gijat benri la jong. Nakaba ulami. Telakha ulawan selaki jong. Tenrei ko ongkum no niepat. Tu ko khot bakat we ulawan seki laki jong. Bat kita ki badai laki jong kim shym la pdiang yu. Ka pyrthei bala thaw u kam shym la ithuh yu. Kita badai laki jong ki badai ban ithuh bhai u. Dei wat ban pdiang ru tang ban si pdiang ru khlam pdiang. Tengitip ya kata bagi Jew haga sngewbha sa nar phna yu trai Jesu. Ki Jew Jerusalem ki ong sa nar phna yu. Ki penbor yu Pilat ban sa nar phna yu trai Jesu. Long lai mengikran si Phang ke jat ben riu bro ko we. Ndre ki kat tu kat ni pat kum ki senran kum kiwe ki balanget ki ton mo bat ke Balang kala mi na kita ki khandiat ngut ki balanget ki bala pdiang yu ki senran bro khat arngut nang ta ki don kiwe kum Nicodemus utu Pharisi buan ni kendo yu nang tau Joseph nong Arimathea tu Pharisi ubala aino da ka jingtap jong u bentap yu trai Jesu hadin baulayam tebat udan su tu Simon u Pharisi ubala khot yu trai Jesu ban wan bam hing ju bat kiwe ki don ki Jew ki bala pdiang yu trai Jesu den rei ki babun ki la kantat yu te kata ke Jingshai ka pen I ya kani ka bala thaw do Ioannis ba ki badai laki jong kim shym la pdiang yu Tehoat haduk bynta. Lada filat se Jerusalem fi persiang benyetu Phang Jesu. La se kinum syo ya fi kuma sigi jaka tang ba kin kier nafi. Lada dei upara Jew benyetu Phang Jesu ta tu laban sya syo ulaban sya be ni yeng ulaban sya be kam. Lada kim syo be physically ru ndre na yeng kinum sya syo ban syong ka kamru try dukan dan try jong kono business haka bagi try kam ki tang la long kestan sabe bun ba ki Jew ki bakla kristan habane sabich le sa sabich hab thau di yingjan man samit habich telada ki don ga yeng bakin saru lai fujat ki jingja teng ki wan tho di jing thaw kan ro yeng jung ki ban condemn mi ki ban penrem mi ki lai fujat teng ki sya berngem lada fi kwa ban tip bhai kata sngap ye naga YouTube naga video YouTube ye ka ministry ngaklat no keteng jung ta u nongelam ka keteng one for Israel pin tip company one for Israel ngampat yo por ban pitlut tenri
Kidai ki Kristan Jew ki bala kala Kristan ki ba kwa ban ithuh sifang Jisu ki para Jew jong ki dan rei ki bon ru ki jinge ki tengi ki kerpan hi bangin duai na ka banta jong ki Jew bikin pdiang Jisu to ti ong ni kim sim no pdiang yu ka pyrthei kam ithuh ki para jet ben riu jong kim sim ithuh ten rei kamat bo trai Jisu wan na ka banta jong ki udah khun jong BLEI tu udah buat thaw mu ki Jew buat ki bam de ki Jew tu wan nam ta baro kasulong bah por bo wan nong briew uhap am wan nong briew na kanu kanu jet ben riu te ki don ki bong kumnon pdiang Jisu ki akia kren ka taur kom udah jong ko ki jet ben riu haban khayu na kanu kanu jet ben riu rei udah unong thaw jong ki jet ben riu baro wan na ka banta ki jet ben riu baro tu kum tahu Ioannis thaw shai ni ulalong Jingshai bo penshai ye ki briew baro hakmat BLEI mdan jing nyau su lau jiu ne u bom de jiu baro kilong kiba BLEI u ien badu kwa baki nyo ye ki jing penim takadau pinlap baka jing Kristan kadai ka bun tam ki jet briew ki jing khle u Bengali rudan, Khasi rudan, Nepali rudan, Assamese rudan, mana napok Sudan, napok Ethiopia, na keleng ke pyrthei, Chinese rudan, Japanese rudan, barok kijat ben riu. Lajan lut hi kijat ben riu, tang dang sa sekatu kan ni ben yelap. Kibadan ha ke jingit hau tra Jisu. Kibala syania yu Jisu kamu try benunung penim jongki. Dia kata ke dia ke berpela, mo. To, nang tangi nyepit pat segede khot ke bakhadar. Nrei kat kibala pdiang yu. Hakitu ulai bor banlong ki khunu BLEI. Tapi hot thaw ang te ke pyrthei kelum kam sim pdiang yu. Hai kam sim ithuh yu. Ki Jew kelum kam sim pdiang yu. Nrei BLEI pat uai ya kita ki pdiang ai ya ke Jingshai ke jung kat ki bala pdiang yu te kamut ke majority kam tre pdiang yu rei kat kita ki badang sa pat ki pdiang yu ki khendiat ong ayu ni rei kat ki bala pdiang yu ha kita ulai bor banlong ki khun BLEI te ai bor banlong ki khun BLEI kam dei bo ong ka bor met mo ka bor khlan dei ka to ka bor ban khlan banlong ki khun BLEI ke dei ka ikhtiar lani ka authority banlong ki khun BLEI te mentala da dan nu khna lani nu khna la se ki ba ki mi ki pa ki la khlan no te ladadan menu beri ki kim dan hok ban ong bagi ki kimi pa jongki lani kitu khna kim dan hok kim dan kata hok ban ong ba ngadai khun jong ita beri nga nrei haka an jong gari pat kadan gajing penbet ba kinlong no kum ki kimi pa mo baitai khna inlong no ikhun jongki dengi ong ki adoption rules jongka jong kari la ban adopt you know banong ikhun la da imde ikhun la jong ro te bun sien ki khun swet ki dan ki bre ki snula mi ki ba e ki le ban adopt ki kumila ki jong ki khun te mangaw firu kalong tekum ta ngim sim dai so ki khun ki jong BLEI namar ka pop ha ka jing shisha ka Bible le ko ong ilalong kum kinong syun jong BLEI tenrei habang inget hau Jisu lani pdiang yu la ai biang pat hangi ka hok lani ka bor banlong ki khun ki jong BLEI tapi ila da pipet ha ka city kinong Ephesus kalong ka baar Apostle Paul tho shine tu ya ka jong jinglong jongi
kat bangimpat pdiang yu jisu bangilong hakajing dum bangilong ki briew ki sebar na kata yeng ke jong BLEI bat tatar mo nan pulih nung baar khot baningkong baar mo siti sikinong Ephesus nung baar khot baningkong bat baar bat ye phi ulapen im haba phila long ki bayap dagi jing ringkang bat ki pom haki ba phila ju yat meno kat bakum ka hukum jong kani ka pyrthei kat bakum usim ka jing sinsyar ka suny ka jong kata ka mensim ken ka batrei mentah ki khun ka jing bom ko ngo Pdeng jong Kiba mangi baro ngilaju im sisin haka jingkwa kado jongi da kabale ekaman jong kado bat jong kejingmut bat ngilaju long nala ketenrai ki khon kejing bitar kumjo kum kita kiwe te ngi habang impat nget hutra jisu kalong kumta ya borok pyrthei nginong ki khun jong ka jing bom ko ngo ong tu khot ka baar nginong ki khun jong ka jing bitar ong ka khot ka BLEI mo ki bom tre ban ko ngo yu BLEI kat batang ya kata ka jing do ti akawi ka benta pot apostle Paul ong ngilong kinong syun ki jong BLEI kat bangidang kelempat pdiang yu jisu nginong kum kinong syun jong BLEI te hakani kat khot bakhat ar jong gospel Ioannis nong baningkong wong nrekat ki bala pdiang yu hakita ulai bor banong ki khun BLEI kata hakita ki banget haka kerteng jong te banget haka kerteng jong kamut ndai basunget bala ithuh yu jisu bala nget tak donut ndai tangkat ta ndai kabasania hau jisu yala ka jong ka jingim phi suk ban ong banganget hu jisu ndai ka jinget ka basisha hu jisu ko mat ba la shania lut haun na dong shadong jai barit ru ka donut ka phai hu jisu ka jingmut ka phai hu jisu ka mansim ka phai hu jisu jaki ki bakhrau ki ba ne ki ba suk ne ki ba kemen ne ki ba pensusi ne ka donut ka mansim ka phai hu jisu kata ka dei ka jinget ka basisha ka bala shania lut hu jisu bat ka kentien ka bakham khlan ye ka jinget ka basania hu jisu ka dei ka kentien phareng ka trust well ong trust ka mala shania kumenta nga lada kwa ban sibuk ngasu kwa penjat thai la dia mo tengongan sipon ngan shania ka ni ka ding riling mo dei kai kata ngala shania bala danga bu kumni kamet jonga kanum kelan kata ka dei karukom jong ka jinget ka basisha bala shania lut hau jisu ten rei ja ki ke bukum nim tai ningkong kan mau kan mau ki briew kan mau ta kan mau ki hoi ni don ki ha ka jingpang ni stam ni don ki nong pen khia ki doktor ki wi mo ten rei bom pat shania jisu kan mau show you briew dan jing kan mau show you briew phun show you ta yarap lem sem tam ta ka ba yo jisu pat shungen sulit jiseng shubham sakramen empat shania ka donut ka basania show tra jisu te ya kendo jing berit kat niru ningkong kamen sim ka phai shu kimi kentin atrai yarap lam se ngahang ni pen ia trai ngan le kumno kani jing kilami be kum kita kentin thik kumba ikan lung isania yalo kupa lani la ka kami habi kendo jing te kani ka dei ka jing ka basisha ka ba ong ni ba lai bor banong ki khunu BLEI kata kita ki banget ka kerteng jung ti habong ka kerteng ka thaw yo thaw badan kata kerteng kamut ba su ong ka kerteng kum ka
masih orang kerteng untuk tangkap ketian kan, mo. Haki Hebrew, haki Jew Tham ke kerteng te ke thaw ya utau badan ke ke kerteng. Te hoi habangil ongi kerteng ke jong Jisu kalong shisha ke badan bor. Te haka kerteng ke jong Jisu ngila banyo ya ke bor, ngila banyo ya ke jing Yaisha, ngila banyo ya ke jing job haki jing elek ki babun haka kerteng ke jong Jisu. Kabumut basyanya hu kum person kum BLEI padu briew. Toh te kani ke bentang ngin hab yakran sisu ni ke khot sa hakui pat katayo ke por kam sa syu min sa beteng mo min sni pet syu. Te ke jing kli ngai fi kum ka jing penkut mentak singi te kalong pilawan em syu Jisu. Pila pdiang em yu. Pila syanya syai u haduk ba mdan syu de ka weipat ke jing kersan ni pi. Tang Jisu belong ke jing kersan ki barok. Te da kalong kum ta kamat kedai ke jing syanya ke basya. Bat kum taru hakmat BLEI ngila banlet hu kum kita ki badan hok bandong ki khun jong. Te hoi kani ke jing syanya utra Jisu kam syu wan tang season 1 kalau ban sedang da ke jing syanya kum ki khlung ndrei kahap banang san banang syanya syu banang rang baru ka jing dei ke jong ni badu. Tau tu BLEI Kyrkhu ke jing puli jong ni ketien ke khu jong ta ke janmin tengin sep Pdeng pat nak tayo ke banwan ta ke buram ke jong amen. Dengan kerpat i kong simti bin duai bat ban pelat ini ta ke jing khu penwai musin. Dah hoi. Sumbanya yang nang bro. Amen.